don berjoin mentah tahak ni ka video da dei babun kinong join mo ngin saya keren ba ueu tau apps uba ibang ba best pahaban edit ya ki video hakibidi baka jeng edit ya ki video umdi uno unjat apps uba edit tang ya ki video na ka benta ka YouTube henry da ubiang o apps jong pi phila ban edit ya ki video ki jong pi ha ka po ba pi short reels ban panla ya ki video ki jong pi po Instagram nang ta ki video ki ba pi tap po ki Facebook bat kum ta ki we ki social media mo da pi tebet ka jeng edit bat apps jong pi o da thias sadu kata-kata da dei kum ta ucaj apps kamut u kam biang ya ka jeng edit hakino ki video ki ba pitap la da dei hapo ki YouTube la ne la da dei ya kita ki video ki ba dei ba pitap hapo ka Facebook ka Instagram ka YouTube pat kum ta te ngadang i tang we be join hang ne te umpat don re ba chat arngut ye ke la don ki ba one join te nama bala slam nga klam le promotion ha ki bide ba kane ka live video ka jonga mo te kam nom thare nga sho le huri hura malu mala ha ki bide bat kane ka live video namar ba la slam menta la arsngi lai sngi e nga klam yo ban penmi video ha ka jing bun kam ka jing ot kba ha po penthar te patan batex tom lele te den ta kadaw ba nga klam yo por ban penmi yeke video welcome to live chat remember to guard your privacy and avoid okay la done ki judge saryang channel hi bro la dapan la dap ada bamjane embro nama bamtahi ngidang show ya dap meeting hakibide baka ka part time job ka baki ong mo ka wipat ka kam ka company ka bangidang show seng thamai te ngidang show da be song meeting ban shondur ban ring video ban ring music video hakibide bakata ki kamera ngila dan artli mata ki kamera kanan te den ta kata bang lamot ban sengkam nama kita ki perlu ki jongaro mo kim dere ki batrai kam sarkari te den ta kata ba kumban ai kam ya kita lane kumban ai kam yanga ro kumju te den ta kata ngila seng ya kata ka wepat ka company ban election dur nang ta ring video lane music video lane kino ki advertisement te kajang pada bamra menta salai shibet ngan sabang gunto kumba kharwai kadar bche ye nisngi te ngasat bam cha kumta yesha mangu danu sha kashnong phi ba kashnong chunga de da timati berpi umder ka umdan ka badan chapo umroi ka de ka umdan ka badan hamarchan nampok te nata de ka chunong ka chunga te kipun baha ki bide ba ki ba join menta la khat sangu te ye tom lele re nama ka de ka YouTube channel ka dang show mi lung menta mo te la don ki ino ki jat jengkli ki jong phi hak bide ba kum kino ki jat apps ki ba best ban edit video nak benda ka jeng penmi video ka chopi apo ki YouTube lane ha Instagram lane ha Facebook tengin ya keren ngin ya penshai ringkat bat nga ringkat bat phi hak bide ba kene ka live video jonga hak kene ka channel te lada pempat nom like ya kene ka video jonga sai bathor bathar bakedik bakadak hak bide ba to like button nanta lada dan kino ki perlu ki jong phi ki ba ong kumno ki ba kwa banya join lang hak bide ba kene ka topik te in saya keren hak bide ko tapang kasur jonga kalong kumno yo sngo na am kasur ka jonga ane nge ba da biang kidar ban le live video am ki khamduna ki ba join hak bide ba ka live video ki dang dantang kunto kana ngot menta meneng le i arpendru menta sa stang live tam le le kini ki laingot ki de ki legend te kamdan jikli da de ba pi dan jingkli
ha komputer nga pendankam daw ne u CapCut anta u Power Director ban edit ek video Wondershare mo Wondershare badu CapCut nga pendankam tangya kita hakibide bad ka komputer kiba nga pendankam ban edit video nanta ha u phone ha u mobile phone chunga nga pendankam u Power Director CapCut nanta u itu Vita ngasngaw Vita nanta KineMaster nanta hoy mainly kadi kita tang CapCut Power Director bau KineMaster tang kita nga pendankam hapo ka mobile ka chunga ta komputer chunga ka dan tang CapCut uwe Wondershare 10 uwe te nanta tang kutahe u Adobe Premiere ngam padio u crack version ngadang syuyo tang ki file kijat sariang ngate shu edit tang hapo KineMaster pi bro piang bro KineMaster de uba shortcut bad uba best baha KineMaster hakde ba KineMaster but Power Director 18 ki pendankam hapo ka komputer hapo we do ngalaklet ba panga pendankam hapo ka mobile Power Director but KineMaster kidan artli ke jingepa menshwa hapo ngadang sedang pendankam dau KineMaster crack APK mo te mentang la penbun banga pendankam dau ne Power Director nama boleh kata ke jingepa ngala ya compare hapdang bakine ke arngon Power Director padu KineMaster KineMaster phimla ban connect hakibide bat AI da pi pendankam hakibide bat connect bat AI pide ban yo yau latest version jong KineMaster tenanta how KineMaster phimla ban on ya ka stabilizer kiong ka stabilizer shbom ta da piring video mo da piring video da deba pi that ban pat ya ka kamera la ne ka mobile phone ka jong phi kamot katuka clip ka jong phi kalong ka khi ka long kumukyu katuka clip jong katuka video ka jong phi henry how KineMaster phimla ban on ya stabilizer ha ka por ba edit nama da dei how Power Director phila ban on ya ta stabilizer ha ka bede bat ka jing khi jong ka video clip ka jong phi da phi on ya stabilizer kamut katuka video ka jong phi mo ka stabilizer kamut kane shiju kumba don gimbal hakapor ba shoot video andre how KineMaster don uta option te din takadaw bang pendankam yaka Power Director banya KineMaster ro ngam ong re ba best how KineMaster nama ban ong ban hakapor ba edit kalong ka shortcut hak bide ba ka jing edit mo da how KineMaster kalong kham jrong phe hab ai bak e kamta da ho KineMaster pila shu click be bak tang tok la kamat la da da KineMaster phe na click tang arsin license e ban click bak bobo kabro tata alma ngam tipre kata ke kata prangot tang ki legend ni ki ba join bang menta te dadan kiba wan join menta mo ngam nom yo ban penmi video hakine ke share nga arsinge e menta ngam mod ban shoot ya kene ke video hendrai dan meeting kemut ngala postpone ke jing shoot la shai ngala have shoot video hak video ba topic ka ba kham best bha namar ba apo khasi ke jongi kim padon re ki bashna video hak video ba ka jing hikai ya ka YouTube hoi ngam ong ra ba kim don kidan hi ka to ka ne hendrai ban ong ban detail pade kimda duna tangkato kane ki bashna ya ka jing hikai spang ke YouTube enrai nga ha kane ka YouTube channel ka junga nadong shadong no ngam ongre tangbangan yo jingmentoi tang yang asimet ba penmi ya ke video kemut mainly hi ki YouTuber ki ngamong retang ya phi ki bajan yang nemo ngasuthu ya kata ba mainly hi ngi ki YouTuber ngi penmi ya ke video tang na ka benta ka jingmentoi yang ngi simet ban ong ban yo ya jingmentoi ya kito kinong pet khamduna na kita kiba le ya kata hendrai mainly ya kane ka channel ka jonga nadong shadong ngam shimre ya barok ka jingmentoi tang yang simet
tang ma phi ki ba yo ya ka jing man toi ki ba pet ya ka video ka jonga kamut kata he ka de ka aim ka jing thmu ka jonga ban sam shpi bro ki prolak youtube ha ngamong ra banga long ba da pro hadu kata-kata ha ki de ba ka youtube mo ngamong ra banga pro nga de banga tip nga smuthu ha ki de ba ka youtube namar la lai snam sau snam e man da ngala tre po ki youtube kamut smuthu he ha ki de ba kat to kat ne ki ka jing yat ka youtube man dera banga la nang man lak sni mo man lak sni nga sha pet ya ka youtube e kale kumno ka phai na din ne ka phai na kan riang ne kamut ngala ban ngothu ngala ban tip akano kadur ka ba ka youtube ka penyang kini ki lineup ki dan sha e ki de ki kan thai ne ki de ki sinrang ne mainly hi ki ba subscriber jonga hakane ka youtube channel ka jonga ki de ki sinrang omde ra ta ki sinrang ki badan hapo ka meghalaya mo ki dan ro ki bala textinga ki basa stage po referring ki basa sha Arunachal Pradesh ro kala text sapo Instagram jong yang a ki poi perkhat kan ba ka video ka jonga mo bakan poisha Arunachal ne kita ro ki de ki khasi mo kim de re ki Arunachal ki pharang e ki de ki khasi hi ki basa stage sikte ki than te den ta ki daw ba ki sngot tho ya ka ten mo ta ki ya pet esha mangu ban yo biang u apps IPPB ba kumno ban le ba namar nga kum dilet ta download ru kum install shu kane chile batai se ban yo biang u apps IPPB ba ane hagte ba ki kum kita ki judging tip am ba mangu ngam tip re pide nang no jaj ba mangu tengen ya kran pure kasiri himo knang ba nia stolang te hagde ba kini ki jaj apps e ki jaj bang e nga kham duna ka jing tip hagde ba kine mo ban ong ban wala da dei ka channel tag makanaro ngam da tip ha hagde ba kiwi ki jaj tag kum ki machine kum ki bang nanda kum ki internet e nga kham duna hagde mainly hi nga tip tang ya ka youtube hagde ba ka jing tip ya ka Facebook Instagram ro nga kham duna hagde bat ka jing tip ka jonga ba kita ki jaj apps te mainly hi nga focus hagde ba ka youtube chphang kane ka youtube channel ka jonga kita ke bidang don langut la share ngan share video la kamna la share e kan sadan ka ni ka video nama ba mentang akan tap ka extra data te nga dang use daw o daily data mo menta ba tap video te nga tap tang ka ba RGB te ka video ka chunga man ka we ka video ka ba nga tap ka dan RGB tam RGB e ka dan ko tu mo te ten ta ka dang kan tap extra te kit na pedang jo phi ki ba langut ki ba dan hang ne ka we ka video ka jo phi ka song ka no GB ka no MB ha ki ba ka jing tap video ka jo phi te phla pa nia share ha ki ba ka ta ka no GB ka sha song ka no MB la ne ka no MB ka sha song ka we ka video da phi tap video po ka YouTube channel ka jong phi ka jonga nga sha tap kumba 5 minute ye sha jrong nang ta ki don ro ki ba 2 minute nyo minute e kumta tamba mainly nga kam tap ye kine ki shejar prap phau pam te ten ta ka da prong akwa ba phin ye thu yanga ka I kane ka fix your AdSense for YouTube account fix your AdSense kata kamut fix your AdSense kamut kadan arjat ki jingbakla ki chong phi hakapor ba phi apply ya ka haka monetization kadan ka we ka option ka ba phi click ka individual but ka we ka option ka ba dan ka organization da phi click ya organization kamat phi de bandan ya kane ka tax certificate ai nata kino kito ki sau lane santli ki certificate hakib de ba ki kam business ki jong phi de bandan ya kata ka document ban verify hakib de but ka YouTube channel ka ba de jong ka organization da de ya ka individual kamut
ke epic jongphi lane ka Aadhaar ka jongphi lane kino ki ka government identity ka jongphi mo tangda kitar kamot kalala fix your adsen sakaway ka problem kamot kadai kata lada phi join lang artly lane lightly ki YouTube channel ka jongphi hakaway ka kartang jong hakaway ka kartang ka jongphi shpo mata ka kartang jonga kadai bakdang ma bakdang da dai da kata ka bakdang pi pendan comes lightly ki YouTube channel hakaway ka YouTube AdSense account kata kamot ka shad mi kane ka bakitho fix your AdSense hakibde ba ka dan ka option da pi click masin click ya ka fix your AdSense ka yalam ya phi shaka Google AdSense account ka jongphi da pi let a Google AdSense account ka jongphi ngam tip hakano ka problem ka ba phidan hangta hato kadai ka hakibde ba kata ka option ka banengkong lane ka option ka ba ar hakibde ba ka jingthut jong ka AdSense ka jongphi hakibde ba ka jingthut ka ba ar kata kamot phi hap change da ka weipat ka Gmail ka jongphi ban verify da ka weipat ka Gmail ka jongphi omde da ka ju ka email ka jongphi ka ba phidan ya ar lane likely ka YouTube channel ka jongphi mainly hai video bat ka fix your AdSense problem hapo ka YouTube channel ka jongphi ka dai tang kita ka option ka ba nengkong bat ka ba ar ka option ka ba nengkong ka dai kata ka ba pi bakla ban click ya ka monetization ka individual bat ka organization kata ka dai ka problem ka ba nengkong bat ka ba ar ka dai lada pidan channel ar lane likely da pi join lang ya ka ju ka email ya ka ju ka kerteng kata kamon kadon kawan kane ka fix AdSense te kadai ka option ka banengkong da pi ai ka organization da phim don ya kane ka ki document ki bala require ha ka bide ba ka kam business ke jongphi kum ki taxi ki to ngala klat ka ba ka tho ha ki de organization mo te phi hab submit da kita ki document clues ya ka to ka AdSense account ka jongphi phi haban khangno ya ka to ka AdSense account ka jongphi nanta sa create lane ban snapat sada ka weipat ka AdSense account ka jongphi te atharai yasha mango umlele ba ngadang mot phitip nga baro nga kashan ya ka channel ka jongphi ngaro dai national pathau thani dat ni ho komta bale ka pathau ngela wan to shisngi hak bide ba kin nong shlong ki kwale pet ya katoka ding jeri kerdop jeri hak te kashnong mo pro te kidan kinong shlong ki bang ba kim tip lanti te ngayalami ki to shisngi sha pathau mo pro de rong pathau mo pro kimdan surat tharai ki ba dan jingkali hak bide ba ka jing edit video mo kana bje menta la khat ar phuai bje la penbiang sisa ba kila ban yarap lang ya ke channel jonga yarap kumno hakano kadur ban yarap kumno ban subscribe lane kumno la penbiang hoy to brok le shubun le phiro ngala mot ban na preng jupi songun ta ngin ya share lang hak bide ba ki para legend ma ngala mot ban le ya kendu ye ba kut freeman ya katoka kus ya katoka ka school lan manong mo ya katoka jaka ai training ka jong is phang ka YouTube te ngala kontak nga ong nga kwa ba in about tax okay ap somo hak bide ba ka jing hikai jong kut freeman rumo te ngalamot ban lek ya kendu i hak to ka office ka jong i te nga hakine kisngi ngadang impat reply nga ngadang text i nama menta man kasngi la le video ban penmi ki video man la kasngi te nga kwa ban kali i katno i kamai hapok shibnai te impat reply te yot let's say im kwa ban yethu rumo hak bide bakta te ngan sa apps tang stayawi da de ba i reply te reply da de ba im reply kamot ngan salik mi hang te ha office ka jengi ndang la yo por la penbiang sisa kurba about tax about
hakano kadur kan katak kamot ngalapan mi ya kawai ka video ban at ya kumno katak information ka jong pi mo te da pi petek ha ka video betul kan bakla tang kawai ka option ka baha bakut jong ka video nga ai usnam arajar arpusan te pila ban ai usnam arajar arpusau lane arpulai kata ka syong happy hakato ka video ngala ong mo pila ban ai hakano ka snam ka jingkut jong ka tax te ka syong happy kata ka jingkwa ngang to nga ai ka arpsan te ka syong ha tanga ka to ka jing bakla jong ha ka de ka to ka video jong ha kumno ban aks at ya ka tax information kidan ro ki baong nga plino ka way ka office jong ka YouTube namar ba mainly hi kane ka room ga bang syong mantam kane kadan kamera kadan sa kaway tengen sa mod ban sina sa kaway ka studio ban shoot video hang to ta namar ba umpat yo pisa ban pet nang kato video ka junga ban at ya ka tax information te bot bet tik nang to na click ya kano option ka ba ngam pen I ha kato ka video da dei ba pi bot exactly ha ka video ka junga kumno ban at tax information bat ka YouTube channel ka jong pi subo ka kampan sok ip da dei ba pi dan atli ki mobile pi pet ya kato ka way ka mobile da ka to ka video ka junga bo ka ne ka mobile ka jong pi kamot sabot na kato video janga bar sa click kato video ka jong pi da pi de bo pi bot thik kom tamo kamot phim baklare hak de bat ka jing at tax ka jong pi te de bo pi at ya kano ka option ka ba ngam pani hak kato video ka jong amo kamot kal don jing thot hak de bat ka in tax ka jong pi omlele da de ba ka ma thot makanaro ngadang la he ban khrwaj hak de bat ka at tax ban penyo biang ya ka tax ka jong pi em tong la poi ngi mur lan sina ya ko bai ka jaka shoot interview hang ne ha tin junga ka don ka bai ka kamera ta ka light ngam padan te den ta ka daw tang artli ki kamera kamot ki la biang hi ki kamera der ki kamera mo ngakwa baro ki ba dan lang hang ne ka live video bakin yara ban subscribe lang ya kana ka channel junga ro kumju okay da kidan sangot mental laingot bat kene ka jai seriang te la da pi ko ban pek ya ka video jong ne jai seriang mo te pila ban le check ya ka video ka jong I knang ngala pek ya ka video ka jong I ro ngas try ngala subscribe da to extra gmail ka jong mo ya kene ka jai seriang nga pek ar likely ki video ki jong phi namar ba da nga subscribe da kene ka YouTube channel ka jong mo kamot kibun ki notification ki ba poi mo tang ko ba saw sngi la ne san sngi tang ko ba she sngi ke la poi da ki spa tali ki video te din ta ka daw ba ngam nom subscribe da kane ka YouTube channel ke jonga create kerpang da ka wei ka email ban subscribe tang ya kito ki ba pha subscribe ya kane ka YouTube channel ka jonga te in le promotion ro artat la da don na pren chopi ki ba ko pet ya kane ka YouTube channel